Ko ba cipai me kwa ba ka video jong me kan poi shanga bangan yi bangan jubab ya me kata kadai ke jingkwa jong me haba me kwa ngan jubab ngapa de ngan ong ya me ngam kwa ba min jubab ka shong ha kamon jong me ngam pha ya me ba min jubab ka shong ha kamon jong me lada me jubab ngan jubab kala lada me sngap ngarung ngan sngap namar bole ha ka jing im jonga ngam ju kwa ban keno ne ban kdeuti ye ka personal jong briu ne ka briu ya pisdang mapi kipai jong ko pipi ban kdeuti nga tengah haban jubab ya pi ngam dai ubriu ubanang ba ban kren ni ka tin kasi namar ngam daju melin than ban kren kasi hanrei ne ka penta ka jong me ngan persang ban kren de kasi kenang ba men so thu ba ngan ong ye me ka wei lada medei utau briu bertof sisha anda mele jubab ye kane ka jing kren jonga medei ban kren de ka tin penar kenang ba mengi sini ki penar kin ye so thu ba ye ka jing kren jong me ngayro ya Deputy Chief Minister Badan Burom jongi naga benta ki kam bah jongi ngasiam ba nadu ba ilalong MLA ni ki be im shikini ki thai ngila suk hakalai kawan namar balai kilamiat labahalut poro kilinti kisingke kisuro tingi ngisiam bangila suk hakalai kawan naga takada ngayro ye Deputy Chief Minister jongi nrei ini ba cipai pade iong ba omdei me i balai kani kada melak ban lek mame balai mem na hoi ngai i ba me pen i de ko proof me ong ba kadai ke scheme jong ka central manoba ban ra ka sini sa than jongi me ban ra mame ne ngan ong ye me ba cipai lada omdon imas nya bahalang dahar manoban lek i gini kikam men lek mame hakajing batai jong me sngo ba me dayu ba start hado kata-kata lada me start hado kata-kata balai mem leipan skim mame trepen bahano ya kita ki surop ki badon hapo kanong kram constituency kiba kajing snu amla suban patai daya de kali pada kejat kamkloi ke bayai de kejat ngayro ya ke sarkar naga benta ki kam babah jongka ngayro ya i Deputy Chief Minister jongi naga benta ki kam babah jongi hanrai mame kum usipai mesosi mes ngomong bangayro ya ke sarkar lada mesosi lada mes ngomong bangayro ya ke sarkar jongi telek nok memeke bak berthai baro kan yero yeme lada mimla ban le nak benta ka jai riu chongi ti sngap no jar wat nom kren ro wat nom bisni pi hun bang yero ye ka sarkar nak benta ki kam babah chongka lada mesno ba medai sisa utau briu ubanang ubanar start haro kata-kata balai mimle damame ye ka ba ka sarkar kam la ban le medai uchipai kum uchipai ke mele nak benta ka jai riu chongi to yutu lada kiton ki ba melale nak benta ka jingba ka jingmet jong ka jai priu chungi ngan panma bi me nan burom ye me ki police ki cipai chungi haba kilap ye ki priu ki ba krensi krensang shaluti sisengking sisurok ki dei ban kren ban ai jing sneng ban hikai om dei ban kren kumpita ki jai kenten hanrei mame pat me ong me dei usipai tangba me kemen ba ya baro kitu ki briu kiba komensi kiba komensang haki video jome usipaya yu kumome nga yalade uno ubriu ne ka briu kiba komensi ki video jonga de ka kitin sang ngala blog lut nga khame nga haj ye ki comments jongki bat nga blog ye ka account jongki namar balai ka video jonga amdei tang mapi ki sans pa andre mut pampe baro ka perthai kin page ye ki video jonga me pade me kwa baki briu kini komensi komensang yiki video chong me bamen kamai sibun balai mem yok tolop na sarkar ngai ban ngaburom yiki cipai jongi hanrei kum me ngam ngai ba me deu sipai namar lada me deu sipai menom kren dalai leiro kum kini ki jai kinten une ubriu ubapi yakhot ucipai uong yenga bangan law kane kutupia jonga bo unyo pe ngadang don snyo ngam don snyo shu ngapa de ladang ong ye me ba me dei u hijra law ko to ko patrun jong me bangin tip ba me dei u hijra ni mem dei u hijra kemut min law no ngam tharai ba men dei u snyang uban law ye ko patrun jong me ban pen is ka perthai ye ke jinglong hijra jong me de na kata kadau wat mut tang na ke jing tha jong me bangan law ye kane ko to pia jonga lada me don kam hadu kata-kata lada me kwa hadu kata-kata ban tip ye ke jinglong jonga ban tip bangadang don snyu ngam don snyu wan hayeng jonga ken ngan pen iye me ngadon snyu ngam don snyu hakli jonga kerdan sipai me bat hanrei ke jinglong jong me bat melong thik kumutu khuna
ubele kai bat ka iksel hasurok na tren dia ketukan news bangai i ba kipai trong ko PPP ha kanong prem konferensi kirung syaka NPP baro pi keno enga pi ong bangadeu balorni pi ong bangadeu babatai start dei manga babatai start dei manga ba upload ketu ke video ki upload ki local news jongi balai bi keno yang ba copy na ketu ke video bat keren pensai ki pai ba jongi seni setan jongi lada pi dei ki bat tof keno i ketu ke news kai kabat pemi nongkong i ketu ke video balai bi kwa keno enga pi ong bangalorni banga patai start nga patai start se ketu kadai gajing patai start jongana kadai ke basisha lada pi ong enga ngadeu balorni mapi kisan sepa Andrew Mudro pidai ki balorni namar lada pimlorni pinom tip ke ibanga kren ngatip syai bat mayo i kinong comments jong ko BPP kidon kumba sanspa Andrew Mud nagine kisan sepa Andrew Mud bapi yadon wewe ubriu udang comments hado khatsan arpeutli ki comments marwai handrai nagine kisan sepa Andrew Mud ki babunhi kidai ki fake account umdai ki original account pi kisan spa andrumut pi sai ong bahaya nga waju kran shu waju peni video shu nyimju snotenat nyimju kwa pan pay ik video chome nga kan pembor ya pi pin pay ik video chonga lada pim snotenat lada pim kwa pan pay ik video chonga blog no ek account chonga knang bapindom yo issue ik video chonga ngan ong ya pi deka basai blog no ek account chonga knang bapindom yo issue ik video chonga